di ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli da I me bari leng khashing kimat bukom sang jong ka khubor. Pynlong ya ka second Northeast Geological and Mining Ministers Conclave kabala sdang mynta ka sngi ha Guwahati kabala wanrah ya ki nongmihkhmat na ki phra tylli ki jylla ka thaiñshatei mihngi. Pyntikna Chief Secretary ban wanrah ya ka jingtyrwa ban Pynkylla ya ka Meghalaya Public Service Commission ha ka State Cabinet shuwa ka tarik bnai Naitung. Pynlong jingïalang halor ka micro, small and medium enterprises na ka bynta ki nong sing kam lajong jong ka North Garo Hills ha mendi pathar. But one IT armut ki dukhot ka Hyñniewtrep National Liberation Council hakmat u District Superintendent of Police East and West Khasi Hills District ha mairang. Ki khubor ki babnya. La Pynlong ya ka second Northeast Geological and Mining Ministers Conclave ka baar sngi Hyñniewtrep ha Mayfair Resort Sonapur Guwahati but ki nongmihkhmat na ki phra tylli ki jylla ka thaiñshatei mihngi. Kileshu mynta ha ka ni ka sngi. Ka mat pdeng jong ka ni ka conclave kalong empowering the Northeast through sustainable mining ki bale don lang ha ka ni ka program kilong umantri rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma Umantri Katnat Mines and Coal Jong ka Sarkar Pdeng u G Kishan Reddy, Umantri Khana u Satish Chandra Dubey, but Kamantri Katnat Mining and Geology Jong ka Sarkar Meghalaya ka Dr. M. Ampri Lingdo, but kiwe. U Kishan Reddy u Laban, halor ka jingprashang Jong ka Sarkar Pdeng ya ka jingti bean ya udoyong, da ka bakadawru ya ki jingja ki besngusi dangshen hadima hasaw. Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya uba DP walang ula Pyntikna baka jingtyrwa ban Pynkylla ya ka Meghalaya Public Service Commission MPSC kaladon ha ka jingtyrwa kaba kadon ha ka mat ka bakhaddu bat ka khami ilinti ban wanrah ha ka State Cabinet shuwa ka tarik Naitung. Ka sarkar jylla kala thaw ya ka committee balayalam da u principal secretary uba Frederick Harkongor ban Pynkylla ya ka MPSC hadien ki jingdawa na ki seng bhalang bat ka Khasi Students Union. Hakani ka committee la donru u Dr. David R. Simli ubalong u chairman ka UPSC uberin. U chief secretary laong ba ka jingthumu jong ka sarkar ka long ban khmi bunya ya ka kaipot ha ka bakut dong uni bnai jylla bat ban rai ha ka cabinet shuwa ka tarik bnai Naitung. Ka president kari ka Draupadi Murmu kala ong ba ki day ba ki micro, small and medium enterprises MSME lani ki karkhana rit ki long ki bakhlan ki bala ban wanrah ya ka jingroi jingpar jong kari. Haba ay jingkren ha ka jingrakhi ya ka International MSME Day hine ka sngi ha New Delhi ka president kalaong ba katanat MSME ka don ya ka bynta ka bakraw ban kintiw ya ka yo ka kot jong kari. Shu kalaong ba ka ni katanat ka no senyang shibun ban kintiw ya ka GDP jong kari bat ban wanrah ya ki jingshem ki bathamay. Kalaong ru ba ki MSME lani ki karkhana rit ki wanrah ya ka jingyo kam yo jam jong ki briw ha ki jaka nongkendong bat kani ka kintiw ya ka yo ka kot jong ki. Kala pensyai ru ba ka ni ka tanat ka wan ba ar ha ka ba ay kam ya ki briw ha kari hadien jong ka tanat karep karyang. Ka office jong u District Agricultural Officer DAO East and West Khasi Hills District hine ka sngi kalapan kut ya ka jingi khun halor ka jingpen ina mi ki marrep bapher bat ka ngap ha phlau jong ka office DAO ha mairang kablalong ar sngi. Deputy Commissioner jong ka East and West Khasi Hills District ikong Anita Kharpor ilalong ikong sanha ka ni ka sngi. Kiwei kibali don lang kilong ADC iba nong bri bat iba dingdo lembat District Agricultural Officer bat kiwei ki officer jong kitanat bapher bat shibon kinong rep na kishnong bapher jong ka district kilawan man pen ina mi ki mar rep jong ki bapher bat komishi benta na program ka office DAO kala ya ki khusnam bat pisa lembat ki sirnot sha ki nong job ki balapen ina ya ki mar rep jong ki. Kani ka khubor ko wanjapri na ka Akashwani Shillong.
Pynlong ya ka jingïalang halor ka micro, small and medium enterprises MSME na kabenta ki nong seng kamlajong jong ka North Garo Hills ha Mendipathar Cooperative Society Hall ha Mendipathar North Garo Hills. Haba ajing kren ha kani sngi ka balong ru ka International MSME Day u General Secretary OIC RBI Shillong uba Olden Nongplu ulaong bala Pynlong ya kani ka jingïalang ban pinshlur ya ki nong seng kamlajong ban wanrah ya ki karkhana rid bat kilaya kren ru halor ki jing'e bala bani kendu hakini ki jatkam ka jingni na kani ka jing'e kendu bat ki nong seng kamlajong kalong ban pinyar shushu ya ki MSME bat ban pinli shushu ya ki lat yo kam yo jang bat ban kentiu ya ka roi ka par jong kari hakani ka sngi la ai ru ya ki loan sanction certificate sha ki nong seng kamlajong Armut ki dukhot jong ka seng le no balakhen bnai ka Hyñniewtrep National Liberation Council HNLC kilawan IT no Ahmad Superintendent of Police East and West Khasi Hills District uba dangsan kriem hinnin ka sngi katkum USP kini ki armut kila phla ba kila don bat ka seng HNLC la khatsan bnai ha ka ba kila tre ye ki kam barit baria ki bang dan jinge dei bat ka jing thmu jong ka seng bat ki hap hapo ka jing pnya jong ki ba halor haka arpho tarik manta ubnai kila phet na Bangladesh bat kilawan IT no iladi ha ki pulit USP uloong ba ka tanat pulit ka Krishan yakani ka jingwan IT jongki Umantri rangba ka jylla Konrad sangma ulaple ya artili ki building thamai jong ka CNRD block Hari Bhoi district hinin kasngi kata halung dat khla bat ha umling hakani kasngi le don lang umantri U80 mandal bat ki MLA ki bakenthup ya Umar daman bat lamare uba Charles Marngar u Dr. Celestine Lingdo bat uba Meryl Bon si u Konrad sangma u layathu ru halor ka sanspa aklur tingka hakabe dei bat ka jingpinhe ya ka kat ling sun ha umroi bat ula ong ru ula penshai ru halor ka jingshna Baya ka jingshna jongki Southern Riu Tali ki building CNRD block hakaling ka jylla ki dangya chaprang Pynlong ya ka second Northeast Geological and Mining Ministers Conclave kaba arsni negasngi ha Mayfair Resort Sonapur Guwahati barki nongmihkhmat na ki phra tali ki jylla ka thaiñshatei lamingi kilai shimenta haganigasngi kamat pedeng jongkani ka Conclave kalong empowering the Northeast through sustainable mining Kiblay don hagani ka program kilong umantri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma, umantri katanat Mines and Coal jong sarkar pedeng Uji Kishan Reddy, umantri Khanna Satish Chandra Dubey, bat kamantri katanat Mining and Geology jong sarkar Meghalaya ka kong M Amprin Lingdo bat kiwe. U Kishan Reddy ulaban bahalor ka jingpersha jur jong ka sarkar pedeng ya ka jingti bnai ya udoyong da ka bakdawru ya ki jingja ki basngausi ki barang shuda jashen Chief Secretary jong ka jylla uba DP walang ula Pyntikna ba ka jingtyrwa ban Pynkylla ya ka Meghalaya Public Service Commission MPSC kala don ha ka wat ka bakhaddu bat lakmi linti ban wanrah ha ka State Cabinet shuwa ka shiphotri jong bnai Naitung ka sarkar jylla kala thaw ya ka committee balayalang da u principal secretary uba Frederick Harkumor ban Pynkylla ya ka MPSC hadin ki jingdawan na ki seng bhalang bat ka Khasi Students Union hakani ka committee la don lang ru Dr. David R.C. ubalong u chairman barim ka UPSC u chief secretary ulaong ru ba ka jingthmu jong ka sarkar kalong ban khmi bnya ya ka kaipot ha ka bakut jong ubnai jilliu bat ban rai ha ka cabinet shuwa ka shiphotre jong ubnai Naitung Sean Penkut ya ka kubor tu sangap yang ya kimat ki bakongsan Pynlong ya ka second Northeast Geological and Mining Ministers Conclave kubras dang mynta ka sngi ha Guwahati kabalawan ra ya ki nongmihkhmat na ki phra tali ki jylla ka thaiñshatei lamingi Pyntikna Chief Secretary ban wanrah ki jingtyrwa ban Pynkylla ya Meghalaya Public Service Commission ha ka State Cabinet shuwa ka shiphotre ubnai Naitung Pynlong jingïalang halor ka micro, small and medium enterprises na kabenta ki nong seng kamlajong jong ka North Garo Hills District ha Mendipathar But one IT armor ki dukhot ka Hyñniewtrep National Liberation Council hakmat u District Superintendent of Police East and West Khasi Hills District hamairang Katu ka khubor kalakot kublawan shipi na ka Akashwani Shillong sa shipang poni sopat bat ki way ki program ki bandang bot kanigri ka Akashwani Shillong
is the Akashwani Shillong, and these are the evening news headlines. President Draupadi Murmu says a strong micro